Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Bom ka Israel, ya ka Gaza, live sautli ki jingkrwit haki arfrau kenta, nyep huingut ki nong Palestine ki layap, haki jinghir thma jongka Israel, haki arfrau kenta baladep, uhe pulit jongka Gaza, badu nongbud jongu, ki layap haki jingkrwit jongka Israel. Tungina sngap ya ka kubuar ka babnie, haki arfrau kenta baladep, ki jinghir thma jongka Israel, ha Gaza Strip, kemudian nongba jongka Palestine, kira peniap kemba nyep hungut tam ki nong Palestine. Kat kumka media office jongka sorkar Gaza, kalayat hu bah nyep hungut ki nong Palestine, kilayap. Napneng ki balayap, haki jingkrwit jongka Israel, lakan thubru ya uhe pulit jongka Gaza, bati nongbud jongu. Kispa Israel, kila krwit live sautli ki jinghir thamana sun, ha Gaza, hapok ki arfrau kenta baladep. Ki jingkrwit jongka Israel, kilak thong ye ki jaka kumka Al-Mawasi, bat ka Jabali, ki bere ki jaka syong jongki Petwir, bat ki jaka syong jongki bro ki bala syak pan kenri jaka, naka daw jongka jingki jongka thma. Ki jinghir thma jongka Israel, kila jaru haremal jongka nongba Gaza, bat haki marjan jongka Sujaye. Kasnong Agza Weda, kebetulan ha Central Gazaru, kelas sakhi ya ki jingkrwit jongka Israel. U Filipe Lazarini, ukli jongka Unwa, ula penrem ya ki jinghir thma jongka Israel, ula kerpat ban penkut no kloy-kloy ya katma. Nakaliang unong ektin jongki spa Israel, ula ong baka jinghir thma jongka Israel, kadai kat kumka international law, bat ka jingpen mensau ya ki rupaj ba, la penduna. Unong ekstin jongki spa Israel, ula ong ba lakiar ban penmensau, ya ki bro ki bom day ki nonge kuntma. Napdeng ki balayap haka artarik u Januari, lakan thubru yau al kishawi, ubadai unong lum kubor jongka Palestine. Nadu Oktober jong usnam arhajar arpolai, kabadai ka sni bas dang katma jongka Israel bat ka Palestine. Kumba arspa khat nyungut ki nong lum kubor, bat ki nong tok kubor ki layap. Ki jurnalis, kidang menteng banyak kendu ya ki jing haba ki lejlum kubor ya katma kabrang yat ha Gaza. Ki jing kerpat na kabenta ka jing kren nyesuk, kila sawajam na kiri jongka perthai, namar ki jing juat bat ki jing yap jong ki breu, ha katma jongka Israel bat ki Hamas.